Hublay na sa sisiyan nginya kendo biang hakani ka poetry section. But nakani ka poetry section nginle ya ka poetry kamansi bashnrang balatho dok SD dan ka hakapor ka bamau ulayo panlitrei syakawi ke jaka jengai nalari ka bakateng ka tamelong ka badan hapo Manipur. Palesi kumukhna samla ubayo ya ka kam ka ba biang ka bantaju ndre ka don pat haka jinong brio jengai nalayeng ki jing ki bamu nya kendo lesi don ki ban wan ki ban ai ka jing shngan don ru ki ban ong kinle chata ka jaka ka babun ki jing kumno nya kendo ta ki jing lesi ka jing long brio la perkhat bun ki jing mu perkhat ndre ka ba sutanat kalong ha boleh kendo pa uno hi ka le jong balong melung stam ban ya pli jing mut ka bu de ban le bat ka ba sutanat kalong ba melung sutam ula tho u da iling khot poetry da phla puli ki class net men shwa ka ba ka teng ki maula nai ya si nganum puli lot ki poetry re ngi chu shim tang kat tu ni ki line ki ba kta ba ya ne melung bat kta ki de ki line ki ba khadu jong ka poetry maula nai ka ba ong kum ni ka dono ru kan pang haba marwe hejngai ki umat ki balang ki long maula nai desi kini ka poetry ki maula nai kala ai u kata ka jing shdur kala ai u kata ka mansim ka bashnrang ka ba ula ban perkhat ba jengai na lieng na lasem ka ka budan kam kalong undan ya ka mansim ka bashlur ka bangi ong ka mansim bashnrang deina takadaw ula tho ya kini ka poetry ka bakarteng ka mansim bashnrang bat ka ong kumni u ba ong banga long marwe ka jing klan kam shong ha ka jing bon pai ka mansim bashnrang ka ba thau prthei kam tieng kam khau bat hapo ka shong sai ka mansim bashnrang ka tur bat ka thom ki jing jing pinwet jing bishni je pihun nang jur ka shasho katta ka nang dom ban job ya ka thong katta ka nang skun waila kot jing mut kam ne ban shong khop ba jing hun ka mansim ka long ka jing job ubar khila dei ban yam uba shngan la sa marwe la dei hado ban isnam hauta kin senya ki we khna be pipuli ya ka ne ka poetry arsian laisian bat seperkhat bat puson kini ki line ki badan hakane ka poetry ayu ki an simi pi kum khna tani kum ka khna haka jing khun ju pi haka jing im to man tangin pe ka ka ta mansim bashnrang ka mansim bashnrang ka de ka ta mansim ka bashlur ka ba ki riu shlur ba ki riu kraw ki don si sien ba ki don ki mansim bashnrang kim ju tieng kim ju khau ki tori ki jing wala da ki long hakanu kanu kor komru na mar kum brio haga jing im hi ngim lait ne ki jing la da pide utmen rangba usamla ne wat ki khnaru ki don la ki jong ki jing nre brio badan kam sim bashnrang udan ya kata ka man ka bajwat ban tre dak ba phu samrakhi wala da udai ban yam bat usngo shngan wala da udai ban sa marwe na mar utip maka mansim ki long shwa man shwa ka uot bat ka don rangkat bat kumju ru ushim bo blay bolong nong bo nong thao klempep on don rangkat bat hakilenti ya chu kat kum melung asjidan kan ushemba ka jing klan hi tam shong ha ka jing bon pan le sila da yodan shibun makanaru ndai la da kidei ki break bet khau pot kam dan jimato iru namar ka mansim ka ba thau prthei bat ka ba plong ye ki kum bangi kwa man long ka dei ka mansim bashnrang kani ka mansim kam tieng bat kam khau ka shong khop ba ka shong sa
ka ai man sim ka pen persa man sim ya ka e ka ba mangi de ban le na ka ban ta ka lawe jungi le si ni la ban ong ba ha ka jing im jungi kum ki brio ngi dan bon ki jing e la dangi shim bani kren ki jing e kum ha ni ka po man ta le si ngi dan bon ki jing e kat no ha ki ni ki benai ki pala dep ni ha ban shong ha yeng kum ki khna school ni myo ashu ka ta ka lam ka ba mangi ngin le school ban puli kat kum bangi man ni kat kum bangi kwa nre la pen bor ngi bangin shong ha yeng ban puli da ka ni ka kom ka bangi le man ta kam long ka basuk nre wat la ka taru ubrio badan ka man sim ka basrang ka man sim ka baslur kini ki jing e ki jing pun wet baro kinum khang la kinum la ban pendu yo nu ubrio badan ka man ban thom ki la ne ban ya shaprang ka jing im ju ki jing bishni ki jing bi hun ki belong ki jing long jong ki tu ki brio ki badap ta ka man sim kring ban num la pet ki paralok ne ki wei ki bal man ki balong baha long miat la ne ki ba bet ba biang haka jingdon ke jing em ne ki ba start haka kedan puli jo ki don bon ki bet senti ban pen ngop ki henry ubrio baslur ban ubrio bran ke mesi basrang uthom ki ni baro ban utur saprang namar ka tien ko ong nang jur ka sasyo kata kanang dom ban job ya ka thong kata kanang skun gut ubrio ubaya khoni ki jing e ba shimi ki kum kata ka kripin dani ka bu oktir friend ka challenge salia utur pat kat banang buan ki jing e kata onang skun kata onang kwa ban le ban ya persya ya kita ki jing e ki bu ya kendu namar ka e ka ba mu udan kalong ka thong ko nyo ka jing job ha ko ka sni te ka e ka bu de ban le ban yo eta ka jing job u haban kut jing bot bat ka tien ko ong ni wei la kut jing mat kam ne ban sum khop ba jing hun ka ban sim ka long ka jing job ti si sien ban la kut jing bot ya ka nu ka kam wat la da ka long ka kam ka bret e ne ka long ka kam ka kraw ka mot i plek jing bot bat ni minat top bat ni le ka hadu bangin da yo bat bangin la yo ban pendep ya kata ka kam ram jungi ni yo e ka jing job bat ka jing job kawan ra e ka jing hun man sim hapadeng gi jing le hapadeng gi je khun teng u haban mat e ki jing e ki ba wat hapadeng ki twei man wat hapadeng ki jing yam ki jing susi ki jing thang ka man sim nre ha pet cheki parlo ha pet chiwe cheki we u phu sam rakhi bo dap ka jing ki men namar u tep bat snu thu ba ka e ka bam u le ka long ka dei usngu shngan wal daw sha i marwe ki parlo wal daw haban le marwe snu e namar bele u tep ba shim long marwe nre u tep ba u taw bala tha yu u don ring ka ba u hai la kisni de dei hang ni i ba kum kita ki brio ki ba kloi ban IT la ka jong ka ti im ki ba kloi ban le na ka bata ka burom jong ka ri ba ka dai ban rio ki dei kita ki brio ki bam salia wat la da ki dei ban haban mat i ki jing e wal da ki haban mi ka snam wal da ki haban le kanu ka kam le si henre ki yai shakmat bat ki pendep ya kata namar ki sutu ba ka dei ka kamram jo ki ba kin le te kum kita ki jai brio unong tho wong ki brio ki shenya ti ban long ki brio ki ba shenya ki ba ki brio ki parlo ki ban long ki brio ki bala ba shenya ka ban ni ban pen i ya kata ka jing long nong yalam ka ba dan ka man sim ka ba shlur ka man sim ka ba shrang ka man sim ka ba kloi ban tur ki jing e ti kum ki khna school ru le singila ban ong hakum ka ni ka por dan ki ba perkhat tip ngin le kum no nrei ke e ka bang adon ban ong ni ka long bang ngim dei ban tieng ki ki exam jungi ani kita ki ba ki jingben kre jungi na ka bata ka examen namar bale ni tip ba bang lapan kre ba ba bang la puli ba ba ni la minot ba klempe ba ka ba singin yo jing job te ka por kam ju am henrei ngim dei ban plan e ka por kat ka ba ka don ka lat ni dei ban yele pi kum ong ki primo
kani gede kapor ha ka ba ki ong survival of the fittest kata kamut itu ki bri ki ba tibet sha bat ki dei hok man yo dei tangkum kita ki brio ki ban kiyo shiki kadan jukanam mla ban ong manile kai ba ka kadan jukanam de shwa ban yo kita ki kadan yudan kamban tristom bat ban don ru kaman sim ka ba silur na saitan kini yin pat kun no bat sape ye kitu kijing kli ki badon kanang ma phendu la ban kre na ka bata ka exmen jo phi le shi bon